ngai khublei yak sarkar kabaju trai rat ba ban persyang ban ai kilat kilenti ban ai kam ai jam ya kisamla kajelah dikata kadi ke paningkong ka ba lada ka sarkar kadi ke bakhi ke baksad na ka benta kita kisamla kadai ban pensyai syakipat ba kat nungut kipat ba kin yo kam hakashri simen kat nungut kin yo jing mentoi kita ki driver truck bat kinu kita ki baki jakhi kidi kita ki baka sarkar kan pen i ya kita ki jing mentoi ya kita ki pat kajelah bat kata ka pangaku man ai ka khubor mentakasngi na ka benta bangayo sngo kata ka khubor ka basung tenat baha baka sarkar ka kwa banwan ra ya kidi lat ai kam ai jam ya kisamla da ka bawan ra kita ki hotel sau santli kita ki 5-star hotel tang kata ka bangaku aban pensyai baka sarkar kala dei ban long ka bastat bakan yo ya ka jing kersyan bakan nang yo ya ka bor lim kum tahi lada kani ka wei ka project jong kani ka lumpong deng kipat ba kipadang bun kipadang persya tila da kawan ra sa kita ki sau santli kan long kata ka jing do bor bat kalong kata ka jing penrem buat yang nga ta kalong kami ka baju kran ka baju ai jing kersyan ya sarkar ka bangaju ai jing kersyan ya sarkar ka dei namal ba ka sarkar ka dei ka badan ka bor ngaju kersyan bakan yai wan ra ya kita ki lat ki lenti ban ai kam ai jam ya ki samla jongi ki bala du lut ki kam ki jam na du balak hang ya ki karkhana odiang na du balak hang ya udu yong na du balak pendu lut ya ki karkhana bat na du bakalawan ra jel lei lut ki ne ki nong song shinong ki bana Bangladesh ki bana ki pumdei ki nong India bat kata ka dei ka ba ngakwa bangan pensyai bah baka sarkar hi kala dei ban pensange ashwa ya kita kitingwan ra ki hotel namar ba kin sakta ningkong yangi kipat kiba don yaki homestay namar ba wat mentaru kat nang mi kisnem kibala don kibala experience labun snem ki ong bakan nang mi kisnem ngila nang duna ki tourist namar ba kila wan jubo de ki pos de ki taksi na asam kila kit bak sedu syasam bat kita sa kita ki tourist na duna asam lat no tang ki bom yo ashu ki dor ki batan ki bawat ki dor ki batat ki khamtat chani shangi ki sawan tang da bom ban se de henrei lat nang tahi kita ki kam jong ki hotel ki homestay kam pat long yanga bangan ai men sim ya ki we pat lim da kala poi shwa ka railway ti kata ka tingwan ra ka railway ti ka de ka baning kong ka ba nga ai jing kersyan ya sarkar pan namar ba ngin yo ban ai kam ai jam ya kita ki samla ki jongi bat khanang bangin la bangin khang no ya kita ki tourist taksi ki balak hang ya kita ki kali kamai jongi nang neru omdei bangi la khang mangi henre ya baki asam he kila pen ya ka bor baki la kwa ban khang yangi bangi penmi kita ki jing bom songu na takadang sisien balai long thma kum tu kala mi kitu ki jing ya bu shun kan sanang kata shushu kan kata hadu kaman simbrio no phila yo i ki tu ki we tu jai ben rio ki ba khanya kaman simbrio ban ya ka pisah jen takadang ba ka sarkaru kan kiar kan penkiar no ya kita ki ban ya snam kan wan ra no da railway ba sisien bakalawan ka railway pat kamot ba ka sarkar kala don kam ba kan wan ra ya kita ki karkhana ki ba punjat ki ba ni chania na dong shadong hadu i phniang hadu i sini hadu i melu hadu inu ite jing dan kam jongi ba malaksni hadu i shaw hadu i ita shaw ro ka nu ngi penmi wangi bun ki bam du magi wan na bar na marba kimpat bang shaw jongi kimpat la ban shnam kita ki ban na bar takada sarkar kadang dan kam shibun bah kita ki ding ai training bat kita ki machine henry kita ki ding ai training ka sarkar ki bal ai la ka tasnem buni ki bal ya thu khana yanga bakil awan kata ka training tang ba kim dan baiseng ti on le yu kata ka training ba ai ka sarkar khlem kita ki baiseng bat ba
Kani ka mga kwa man pensyaya ka sarkar, lada ka ay kanu-kanu ka baisang yangi kita ki pat jong ka jela, kan ay witek da ka baisang, kanang balada nginang men toy ru, ngin im ya ladi, balada ngim nang ru, ngin du onong ya ladi, tang kita ki lun hi ki ba, kala ay men kani na ka banta kini ki homestay, kita ti kide ki bala kata ya ka, taka income ko jongi, namar ba, ngim pat don kita ki customer ki ba kat ban siu ya kata ka lun. Tang katahi kade ka ba, ngaku awan percaya syak sarkar, ba kanu-kanu ka projek ka bakanuan ra, kade bandia selok, bat kinu-kinu ki kenhun, bat kiriu mi khmat ki bana kinu-kinu ki konstituensi na man na kita kitong ru, kata kade ka ba, onwan ra ya kata ka, sensyar kadar ka kuit ha ka jela ka jongi.